Baroh u briew ma nga bad ma phi ngi hap ban mad ïa ka jingïap shisien ka sngi. Lehse ym don ba lah ban lait na ka jingïap, khamtam ha kane ka pyrthei kaba ngi im mynta. Hynrei ka long pat kaba phylla ba ha kane ka pyrthei kaba ngi im, la don ruh ki briew ki bym shym la mad satia ïa ka jingïap, ha kaba ïa ka jingim ka jong ki la shu rong noh kumba rong da ka lyer ïa ki kot kudi shajrong jong ka suiñ bneng. Bad uta u briew uba ngan ïathuh u bym mad ïa kane ka jingïap uba la shah rong kumta, u kyrteng u Elijah. Nga ngeit bun na pdeng jong phi phi la tip bha shaphang ka jingim ka jong une u Elijah uba ngan ïathuh mynta. U Elijah u dei na ka shnong Tisbi kaba ha Gilead, kaba mynta ka hap hapoh ka South Western Jordan. U Elijah u dei ruh u nongïathuhlypa ha ki por u syiem Ahab, u synshar ïa ka Israel, bad u syiem Jehoshaphat, u synshar ïa ka Judah. Bad U Blei u la khot ïa u ban long u nongïathuhlypa jong u. Bad kum u nongïathuhlypa jong U Blei u la leh shibun ki kam kiba khraw, bad u la leh ruh ïa ki katto katne ki kam bah. Kawei na kita ka long ka jingduwai ban hap slap, bad kiwei kiwei de ki kam kiba u la leh kum u nongïathuhlypa. Katba ki sngi ki por ki nang ïaid, u Elijah u la nang tymmen, bad la ong ha kawei ka sngi u Elijah bad uwei pat u shakri jong U Blei uba dei u nongbud jong u, uba kyrteng u Elisha, ki la ïamih na Gilgal ban leit sha ka shnong Bethel. Bad ynda ki la poi ha Bethel, ki nongïathuhlypa na ka shnong Bethel ki la ap lypa. Bad ynda ki la poi, ki nongïathuhlypa ki la wan ha u Elisha, uba dei u nongbud jong u Elijah, bad ki la ïa ong ha u Elisha, "Phi tip ba ïa u Elijah U Blei un sarah noh mynta ka sngi na phi?" U Elisha u la jubab ïa ki, "Hooid, nga tip," bad u la ong ruh ïa ki, "To sngap jar." Hadien na Bethel u Elijah bad u Elisha ki la mih noh ban leit pat sha Jerikho, bad ynda la poi ha Jerikho ruh ki nongïathuhlypa ki la ap lypa. Bad ynda la poi hangne ki nongïathuhlypa ki la wan ha u Elisha, ki la kylli ïa kajuh ka jingkylli kumba kylli ki nongïathuhlypa hapoh Bethel. Bad u Elisha ruh u la jubab kumjuh hi kum ïa ki nongïathuhlypa ha Bethel. Hadien nangta ki la sah miet noh hapoh Jerikho. Hadien ba ki la sah miet ha Jerikho ha ka sngi kaba bud, u Elijah bad u Elisha ryngkat pat bad ki 50 ngut kiwei ki nongïathuhlypa na Jerikho, ki la ïaleit bud lang ïa u Elijah ban leit sha Jordan. Bad ynda ki la poi harud ka wah Jordan, kine ki 50 ngut ki nongïathuhlypa ki ïeng kham na jngai, bad u Elijah pat u la shim ïa ka baryndi kaba u kup hi da lade, bad u la kli, kaba mut u la lum lang bad u sympat ïa kata ka um jong ka wah Jordan. Hangta ki um jong ka wah Jordan ki la khlad arliang, bad u Elijah bad u Elisha ki la ïaid na kata ka jingkhlad jong ka um ha kaba ka la paw ka ryngkew hangta ban lait pat sha shiliang jong ka wah Jordan. Ynda ki la lait sha shiliang ka wah Jordan, u Elijah u la ong, "Ngan leh aïu na ka bynta jong me, ko Elisha, hashwa ba yn shim noh ïa nga?" Bad u Elisha u la jubab, "Nga kyrpad ïa phi, ko Kynrad, ba phin ai ïa nga ar shah kum ka mynsiem jong phi." U Elijah u la ong, "Ba me la pan ïa kaei kaei kaba la eh tam. Wat la katta, lada me ïohi ïa nga haba la shim noh ïa nga na me, kan long kumba me kwah, lada mem ïohi, men ym ïoh satia ïa kata kaba me kwah." Katba ki dang ïaid bad kren artat ha khmih khlem poi pyrkhat, kawei ka kali ding bad ki kulai ding ki la wan napoh bneng ban pynïakhlad ïa kine ki arngut, bad u Elijah u la kiew sha bneng ha ka jingrah noh jong ka elangthari. Hangta u Elisha uba ïohi ïa kata ka jingjia ba la rah noh ïa uta u kynrad jong u, u la halla bad u la pyrta, "Ko pa, ko pa jong nga." Hynrei um shym la ïohi shuh ïa u Elijah, u la jah noh ha ki lyoh jong ka suiñ bneng. Paralok, kane ka long ka khana kaba lyngkot shaphang u Elijah, u briew u bym mad ïa kane ka jingïap, kumba ma nga bad ma phi ngin sa mad, lane kiba ha ïing ha sem ki paralok parajor kiba la dep mad. Lada ngi sngap na kane ka khana shaphang u Elijah, paralok, ngi sngewthuh shai ba U Blei hi ïa u briew um kwah ba ngin ïap. Bad ïa kata ngi lah ruh ban pynshisha namar ka ktien U Blei ka ong, "Ngam kwah ban ïap mano mano, ong U Trai, to keiñ noh ban leh pop bad to im." Bad ka jingïap jong ngi ka dei namar ba ngi leh pop, Namar kynmaw u Elijah, u Enok, u briew uba hok la shu rong im ïa ki. Bad hynrei ïa kitai kiba leh pop pat ki hap ban mad ïa ka jingïap. Ka ktien U Blei ka ong, namar ka bainong ka pop ka long ka jingïap. Kine ki long ki jingbatai ba lyngkot shaphang une u Elijah u bym mad ïa ka jingïap. Lada phi kwah ban tip bha shaphang jong u, pule hi na ka kitab ba ar jong ki Syiem bad ka kitab ba nyngkong ka lynnong 17 ter ter. Khublei shibun.